Ngin ym lait im, u briew na Nepal u pynkynmaw ïa ka jingkren ba khatduh bad u khun shuwa ba un jah hadien ka jingjur u slap ha u Tarkashi. Ka jingkren phone kaba pynkhih mynsiem na u Tarkashi District jong ka Uttarakhand, kaba la shah ktah ha ka jingshah pynjulor, ka la paw bha ha ka internet. Ha kaba uwei u briew na ki nong Nepali, uwei na kiba lait im na kata ka jingshah pynjulor, u la ïasam ïa ka jingkren kaba khatduh bad u khun jong u shuwa ba un jah rngai. Utei u briew uba na Nepali, uba la tip kyrteng kum u Vijay Singh, u la pynkynmaw ïa ka jingphone kaba khatduh jong u bad u khun jong u, uba la ong ba um don lad shuh da kumwei bad khlem jingïarap, bad u ong ruh, ngin ym lait im, bad hadien kata jlang u la jah rngai hadien ba u slap u la lynshop ïa katei ka jaka. U Singh bad ka kurim jong u ki la kyrpad ïa ka sorkar ba kan leit rah noh ïa ki sha Harsil Valley, khnang ba kin ïoh ban wad hi da lade ïa la ki khun jong ki. U Vijay Singh u dei u nongbylla sngi uba na Nepal, uba la pyndep ïa katei ka kam bad u la mih na Harsil Valley ha Uttarkashi jong ka Uttarakhand mynha ka sngi ba ar ryngkat bad ka tnga jong u, ka Kali Devi. Katto katne por shuwa ba ka jingjur jong u slap kan wanrah ïa ka jingshlei um, kaba la shim ïa ka jingim ym duna ïa ka san ngut ki briew na kajuh ka jaka, bad kaba la pynlong ïa ki katto katne ban jah rngai. Haba pynkynmaw ïa ka jingkren kaba khatduh kaba 2 minit bad u khun jong u, u Singh u la ong ba u khun jong u u sngew ba um lah ban ïarap ei ei bad um lah ban pyntngen, bad hadien kata u la jah rngai ba u slap u la bthei ha katei ka jaka. U khun jong u Vijay u la ong, "Papa, ngin ym im, ka don shibun ka um ha kane ka thliew." Kine ki ar ngut ki dei na pdeng ki 26 ngut ki nongbylla sngi kiba wan na Nepal na ka bynta ban shna surok bad ka jingkieng ha ka valley. Katkum ka jingïathuh jong ka tnga jong u Vijay, ka Kali Devi, ki dei kitei kiba leit sha Bhatwari ha ka sngi ba ar, bad hadien shi sngi ym shym la ïoh ban ïakynduh ïa uwei ruh na ki 24 ngut ki dkhot kiba dang sah. Haba ngi la mih na ka them, ngim shym la pyrkhat ba kum kane ka jingjia kan jia ha kane ka thaiñ. Lada nga tip shaphang ka jingshlei um kaban sa wan, ngam shym la ïehnoh ïa ki khun jong nga. Nga kyrpad ïa ka sorkar ban ïalam ïa ngi sha katei ka them Harsil, ngin sa wad hi da lade ïa ki khun jong ngi, la ong ka Devi. Nalor ki nongtrei, ka kynhun shipai ruh ka la don ha katei ka them Harsil ha ka por ba u slap u la theh. La ïathuh ba ki don haduh 11 ngut ki jawan kiba la jah rngai. Ka National Disaster Response Force, ka State Disaster Response Force bad ki bor synshar ki dang pynlong ïa ki kam ai jingïarap bad ban pyllait im ha katei ka shnong kaba la shah pynjulor ha ka jingshlei um. La pynjur ïa ka jingpyrshang trei shitom mynta ka sngi ba saw ban kit da ki tiar kiba kham tbit da ka liengsuiñ sha ka shnong Dharali ban wad ïa ki briew kiba jah.